Nakaliang jong ko Ophis jong Deputy Commissioner ko West Khasil District. Haringkat ko Ophis jong ko District Medical and Health Officer. Kala penlong i kajing ya kendo kerpangi kala patai Khubor jong ko West Khasils. Ban ai jing hikai Halor ka Jingpynshai chaprang ya ka Jingai dawai Injek COVID kat kendai hapo ke district. Nakaliang UDC uba tilingwa ula shimi ke benta ban ai jing shai ya ki Nongthoh Khubor Halor dawai Injek COVID kat kendai. Kadba nakaliang jong Dr. R Lalu District Immunization Officer pat ula batai Halor ka Jingai linti jong ka Jingai Injek. Bar ka Jingai nak benta kito ki bayo yu neu dawai. Shushu nakaliang Dr. Lalu ula konturu ki pajba ba kimdei ban pensengap ki Khubor lamler na shani shatai. Hendrai kiri ban ai ka Jingshania e ka tanat ka koi ka kya ban ai ka Jingada ba pakai ki pajba na ka Jingwan ling shop jong uneu kunyang. Ya uneu vaksin bangi khat Covishield. Udai bangi sna po India, lasna po India, lasna da ki scientist jong ke India, nata la test ro India, but udai vaksin uba bah tam se bangi la banong bangi banujar bagi ki vaksin ha pertai. Nomor boleh ba kinong India he ki scientist India he ki dei kita ki bakampau chakmat what hapo America ro bun ki doctor bun scientist ki Indian thagi ki jong pertai ro ki bun ki India he ka penwi ki scientist ki doctor ki bastat ki bak pertai baragoy ka nyoburom te kumbangi habangi syam ki injection kum injection banyada ya TB banyada ya nunu kunyang jingpang kituru ki basna po India takra yuni Covishield ru basna India takra ngimde ban perkat ak mi pada ngimde ban aratian te habangi pang sistem ngidi dawai dangi beyong kli ngidi dawai beyong kli dangi pangpo ngidi dawai pangpo kitni ki dawai ru basna po India he tingi chania ngidi kum ki nong India ngidi ban chania ya ke ai ga ba ki scientist bar ki laboratory po India ki penmi ti kum ta yu ni Covishield ro ki breu ha kidan ki ba penmi Khubor ni kum ta ki ba pen bakla mo andre ngala de ngala ada sem kini ki doktor ni pro kini ki staff ni ki la sem lo ti umdan kono no ga jing sitam ni kono no ga jing e ti lingba kani ga jing e kendo ba ti ko ban pa ga ta ba ni dei bandan confident ba ya uni Covishield uni vaksin na benda ka corona COVID-19 lasna he po India bat la ada test ru po India bat lalap ba udai ba biang ba paka ba biang bam dan kono ke jingma te instead uyarap yangi bangin prevent ya tahu jingpang corona nomor ondang ila ayo ay kene vaksin ngisgo sngan ni lade ngisgo confident ngisgo scam ni lade ba kibrio kenim ting yangi but habangi le chiram cheneng ro ngismo kumbangi la ayo kata jingira kata jinggo jingperkar keladan hangi sisen bungi la ayo yang ni vaksin te nata dong ka ki phi ke yang pathai Khubor karpat bin ba kinya sobaban pathai pen phriang le mingni Khubor khram ba ki pai ba kinum perkhat artatin dang bai pat beri ki bateri media bat kumno baki ki rules ki responsibilities jong ki beri ki media haboy poi bat kenika COVID vaccination te nengkong ngan siu IP ka brief overview jong ka kenika jingpang COVID kumno ka sakyan kenika tai because kata kenika we have to follow ka pingi protocols kin mo te COVID-19 kenika jingpang ka sakyan da uni novel coronavirus ki bakhat SARS-CoV-2 lane severe acute respiratory syndrome coronavirus 2. Now coronavirus nei umdi tanguni COVID-19 umdi tanguni knyang jingpang ba cause COVID-19 udan bon ma udan SARS 1 udan MERS Middle Eastern Respiratory Syndrome ter tumon ki di na kajo ka family kan. Wow. Now, pila tibru mana do March arjar arpo kila declare kani ka pandemic means pandemic kemun uni uknyang jingpang ula kata ya ka perthai barokoi. Ma. The modes of transmission jong kani ka COVID-19 pitibhi na bajorho ladapi beri wi phapong mas because do beri ujorho anu senria
Kitu ki kenyang Jingpang ki spread haka iu ki spread lani ka umbia jong brio ka haka khamat ki jong brio ti ula andam ta brio pada ukta ek khmut khamat jong ula ni no iyo ek ni ka Jingpang segwe ko kom maka sapriang hanga ni ka COVID-19 ka de na ka jingbia pathar kani ka setting lai phi smothu hi haka haka setting jungi ki brio bangkwai ki abia keleng kani ro ko bala bhaban sapriang ni ka Jingpang because bale uni ka umbia ka terkhong nang ta pada kalong pui ni tiga tu dari ki brio ki ring sem ki la banyo yang ni ka Jingpang mo tiki signs ki symptoms jong kani ka COVID-19 pila tip hi the main signs and symptoms kadi ka fever mo jingshit ru kadi ka jingshit ka bajur umde ka ba malumala kandan ka jerho ka wa khamlong terkhong dry cough mi ong da hareng bat ka jingjenja ban ring men se mo ti mang yo i kan tang kumba 4% jong ki brio ki ba yo i kani ka Jingpang ki yo i kini ki sign symptoms marta hakani ka Jingpang ni ngidan kita ki asymptomatic people asymptomatic means ki don itu kenyang Jingpang ki laban sapriang itu kenyang Jingpang ndre kim don ki dak kitchen sabar marta kani ka Jingpang ka kham ma mo ti gidan segi wei pada kitab kitchen ki ba pila ban lam ndre kini kim dolong common ba kita kidei ki ka jing thamet nang ta ka jing ayu pila ni open here conjunctivitis mut ba sau ki khmat thakhle an sa wei ka ba ngilai i man ko por ka dei ba kinuk ni ki bri ho ki yo e ni coronavirus nei ki do e ka jing kimla ban yo jing smart e kadi kadi gawe ka sai ba khamlong important hi jong liu yu ma te habangi ong ba unu breu dei COVID-19 positive kan ubreu la ban long COVID-19 positive tang haden mi la de le laboratory test kata ka dei ga RT-PCR ne ka RAT tang kini kidan ki test ki bang ni la ban le tang la da ubreu ula yo positive ya kata ka test ni la ban ong bu positive tang ba ubre udan jing shit na udan sore throat na udan ni kita ngim la bonong bo degu positive case mo tip hi kum no bangin prevent ni ka Jingpang kum no bangin pen kham dunai ka jing sapriang ni Jingpang ko we ka de hand hygiene mod phila on pran kam ni ki alcohol hand rubs na phila ban sa ya ki respiratory hygiene ko mod ladang ni jerho ladang ni senria ni di ban tap ni ki ya ka ten ma ki mod ini berperan kam ki mask and ka khaddu gadi ka physical distancing means happening armut ini ban pai baka de bandan palat ya ka ndriu pun mo te nadu ba ka COVID-19 kala asdang ha perthai por aku wei kila ya tristom ha ban yo new vaccine mo ti don ki bri ong ba kumnu new vaccine ni la esna tang hapo chisnam ni la ban sna new vaccine ko wei ka dei ba hakini ki shpau ne khachan sna menta nei ka technology kum nu manchna vaccine ka long advance pa number 1 is that number 2 kum ong ipi menne COVID-19 coronavirus SARS-2 dei virus benungkong do virus long pi la don pa SARS-1 MERS kini ki bla don nadu menchwa karukom sapriang jung kini ka don hi ga jing srep tidak marta but on ka research nei kumno bani on vaccine na do suppose na manchwa ki la pe ki capsid proteins ki spike proteins jom ki wei pada ki virus ke te bonong ma uni because ngai aso bon ki break yo ta this is a very new virus kumno ngi yo vaccine henry kam dei kumta uni dei na ka jo ka family henry u shup hair hendian te na marta ka research on this vaccine do la don come slip ma tengi hame galaya ngi la sedang yang ni ka vaccination drive nadu ka country turik jonggu January arjar akwai ngi hang ni hapo me galaya ngi don bok ngi yo du ne u Covishield vaccine Covishield vaccine de vaccine bashna de Serum Institute of India ka bana Pune kani ka Serum Institute of India ne ga de company ka bala mi na do his nam 1964 and kumbah Nongthoh ne prapo percent jongki vaccines ki bangi pendan kam ha India ki routine immunization kini ke ba ITK ya ki kena te UPV bynta measles ini ke tai ka hitsna kani hi ka company ma
Te kumba pi kumba gila mo pi ru pi latip uniu vaksin ka sarkar kamla man ailut ya borok pai ba nomor ta ka prioritize ma kai priority swai kinu ki beri ki bade ban yo uniu vaksin ki ban kong do ki bade ban yo uniu vaksin ki dei ki healthcare workers mod ki do ki brio ki batrei hapo ki hospital ki batrei hapo ki dispensary ki batrei hapo ki sub centers Kino ki beri ki batrei hapo hakalai yang ko ka kya jong government but ki private kini ki beri ki beri ban yo uniu vaksin ban ko ki baar ki kita ki frontline workers kini ki brio ki batrei lang bat ki health department ke habadan kanu ka habadan tapi kenma por ba don kini ka pandemic ki police ki ba yang hasurok ki home guards ki badan kini ki frontline workers ki bedi ban yo ankom ki executive magistrates ki badan ki bade duties kini ki ban yo another very important category of ki frontline workers ki bade ban yo kan kini ki beri ki batrei for disaster management kini civil defense volunteers kini bro kini ki anganwadi workers ki ki hab for frontline workers kini bro because ki trai bagi pai ma kini ban yo vaccine mo Antara third category of people ki bade ban yo vaccine kita ki beriu ki bala palat ndri post nam mo nang ta bat ki beriu bade ki ba saupo sans nam hado san nice nam ki badan kinu ki ada tin pareng ni ongku mobilities mod kinu ki jingpang ki bagi dan rupa haka met ni ki jingpang ki la ban bon ma ki la ban dei ga hypertension ga jingpang BP jingpang shini jingpang flong snam jingpang kelai kinu ki jat cancers kini ki breu ru ki de ban yo ini vaksin ma now balai ni dan kam ban ai ni vaksin o ki ngin sa poi shi tu pada te balai ni kwa ban long ni ka program bat mapi ki breu ni ki media ka dai ba pismo tu hi ka kabun ka ki khana ham saya gini ki fake news ki jing penting hapo ka media te nomor tangi hap penlong gini ki you kan gini ki program kan mo te sakawai runai ngiri ban sungtu kan ki breu haba ki decision making mod ki breu haba ki sim kanu rai ki don ki breu ki ba sarau ni ki te ki ba kongsan ha ki we gini ki family members jong ki ba yeng masam jong ki nang ta ki nong yalam niam ki perlok sakawai ki we ki bri runai bon sen ki shet ki haba ki sim kono raim ka shong kat kum ka jing yo I haka hakikot Khubor na ki social media kan warta ka media am kadan a big responsibility kan ka ai ka pipren ka ai ka mi po social media kala ban affect ya kumno bagi bri ki perkhat chpang mudi tang chpang covid vaccination chpang kino ki program kino ki EU jongga sarkar ni not ni government anything kalau man affect ma ya ki decision making capacity jong ki brio mo what is the role of the media the role of the media kadai kum thong ni is to find out the facts then try to umdei bagin report tangi balong spicy masala gi balong ki ba semua tu betul and then at the same time ki media ki dan great responsibility because kumong ipi mena ki dan a big section trong population ki ba shim ya rai based on ke bagi po ka media abang media it means print media electronic media social media ke Facebook ke yang ni tege so that is why this media engagement kalong very important kan te kumba ngasai bonding ngilayu ki don ki reports mo ki ba claim verify henry ki mi apo Khubor kum gato bagi ong ba don ki brio hadin bagi yo covid vaccination din city yo artio ki khlan now ngi kham tem ti bri ni khlan na kono gadaw kala bending road traffic accident brio khlan hadin bu yo vaccine pim la ban ong gading u brio bu yam because of vaccine henry habagi flash ko Khubor bade ki nong bagi thawing tang A person died 2 weeks after COVID vaccination. Nanti ngim tip pada. Iklam wat ni ate tu beriu uklat kumno.
So these are the kind of fake news bang ngide belong very careful about it. Ka we ga jingting jom ki breu ha to por ka dei ba tu doi UPV u dei doi pen do hon. Mata ka jo ka la mi spang ni COVID ru. You need COVID vaccination board ki breu ki ong ma la ai tu COVID vaccination kham tam iki breu menchua ki ong i khulung kena menta ki ong i ngi ki rang ma ana hadin asnam nais nam nginum la chu ki kham tam ki te hana kinsa kinum la ban armet chu kini gide ki hana ki fake news ken ki bam dan kam dan nong rem ai gum kini ki news ken mo that's why the media is very important again kanika social media is the way of media ka bangi kham yo bon kini ki false information ken the kidan ki ways and means in which we gila ban check ki media ki no ko report ka day true na kam day true ka sadan hang ne tang ba I think we will not go into much into that ken the one thing we have to understand is ladang ni lap ni yo any information as people from the media can lada pi yo any information nang no hang ni ha west kasil te hang no ki ong ba ha kata ka snong jam ta I think so sngewbha kin print out ya kita ki Khubor pi dei ban verify shwa ke pi ban verify hang ni district don ni sir hapo department jingi don ni Dm&Ho dan mga kum DIO dan doctor sutra ni la ban verify pi whether kani ka information ka dei true or not true because don kini ki hadin badap ai kanu ka injection ka tika nei don hi kita ki side effects now kini ki side effects kini ki bangi tip kin saja because don ki beriau ki besit yo kini ki side effects ni te don lupa ki systems in place ban pet ba kini side effects la ki jaru ubreu unum lelei katang idan ka AFI kan adverse events following immunization idan ki insa page pang kata kani kan adverse effects following immunization kani kadai ka ba kok sang tam abangi page pang kanu ka vaccine program kan pi ngitim kini kidai kita ki adverse events ki bla ban jama kum lesi hadin ba unu khna uyo yu DPT ne uyo ya ka pentavalent kishit ki jingshit ba janmien ba katu ka me hadin ki yo injection ka jo onuni COVID vaccine ki don ki brio ki ba report what ki staff jungi ru katu sngi ki yo janmien ki kiu jingshit kane ka dei ka bolong normal ke mo but your jingshit after vaccination is not something which is abnormal ke tingi should come long very concerned about kani kan AFIs because these AFIs ki bala ban create rumors ki bala ban create panic ki brio te ladangi pe ki AFIs bring don ki categories of ki AFIs ne kedon ni we got program related or program error ladapi ong program related na program error nei te pi kani ki AFI ka sejja lada ki Nongthoh jungi khamtam ki nurse jungi am ki bakla ma let's see you inject ma ban I inject mudi bu shudung bai kidan pun phila bai intradermal mod PI haka snedo subcutaneous PI haka clean abodon hapo ka snedo but intramuscular mod hapo ka ksa te kumuni COVID-19 udai intramuscular pham ai haka ksa lada nurse nei iba ai vaccine ikum bakla ajaka ban ai haka ksa ikum ai haka clean nei phila ban yo kita ki abscess bro tigitu bahap AFI bahap report tiginu ki ba ngila pi ladingi I training kat I training ruk nei kindon hi some errors mass vaccination te ni I inject digi hajar mun kindon hi jing bakla kan dia kendrai gani ngila su thu pi kila ban ni jing bakla ngila shim ngila ban control kumno ngila ya kane nadu bingi sedang COVID vaccination hau arkoi tarik jong January ila adap shwa first round of training menta this week nado last week but menta kata yo ngi hap pendap yang training yang borok kini ki vaccinators ni kani kalong ban pet bakinum dan kini gini tigum to ngi try ban prevent ini ki jing bakla number 2 gade coincidental pun ka igai ka basu jar khat ma tingi ngitip ba ka COVID vaccination the pure COVID vaccination let's say pinum yo
Pure COVID vaccination mentah nang tahu ham terung ubreu uken kijan. Kadai coincidental kamdan relation kata berkata nak menang bau yok COVID vaccination uken kijan. That is coincidental. Kamdan kanu ka relationship kan between ka tu vaccination but kata ka Jingai yau breu ma. Now vaccine related mon kumong ipi mana ladang yok bynta vaccine pentavalent vaccine ni shit yok jing shit. Ladang yok ya COVID ru shit dan ki bakiu jing shit. Means kani ka day ka ba ka tu ka vaccine ka shit penlong ma. Now ko bakong santam ni ka day ba ya kum kini ki vaccine related bun sen ki scientist ki aktif lupa. Adin mo kila yo te kila eye training lupa ngi la eye training lupa yaki nurse jungi. Te na martang shit ong ki boleh ki beri ilap shong steng kenta. Boleh ki beri shit rak phone numbers jongki A&M dan jongki nurses because yo ada siki kiu jing shit ki so kreat kan dikatai ni la ban advice ki kita waiban ship. Now injection reaction kani ni la anticipate and kaja shisha. Kani kalau aja hang ni po Nongthoh si jungi injection reaction mut ki brewam kim bampat ki la aslam ki lam shim injek te mentah ki shim injek am ki yo anxiety attack te ki ting don't way you staff jungi hi mo hagasni bu shim injek uping boyong usdang ban pre tingi la thau ga bp ni kate klem lele tingi ni ra yu hospital hadin begila investigation am kadai ka anxiety attack kan udan lupa gastric problem ma badan lupa jingso gastric the pure anxiety am ka met jong pi ka company kampun to hydrochloric acid kena marta sedang ban pre kan that is anxiety that's very common kadi lele ngi shi ibha haki ni gi kenthai hakapor begini ban yo to inject ba khandrius nam sa titi dingile haki shi le ai school bro am ki shit kolon because balai titi you inject mrei bo inject uperlong tu hendri kadeka jingbut jing perkhat jongki beri mai sejar uta. And then over and above that, kita sekiway pada ki dau ki ba. Again, ngimla abantip kerja naga coincidence ru kam day. Kita kum hadin buyo BCG kadi pada kam mentah kam ju kam jasu andre mencoba ka dan hi dan ki beri hadin bigi yo new BCG vaccination am ki shit at ki niki lymph nodes. Why ngimtip haba pi check it ki lymph nodes kim dan any TB anything tang ba shit at. Tigi ni day some things which is science after all ngim patla bantip everything marta ka shit ja kumni kan. Te balai ipelong ketika media workshop ni because kini ki rumors kini ki khana ham saya ki la ban mi chang nu vaccine because ki bri hadin mi yo vaccination ki la ban perkhat chang kini ki ai ma te it's very important kan ba responsible reporting has to be done kan kumong pi mana la ki yo kinu ki information regarding anything pd ban verify shwa pd ban confirm shwa kumong pi la ban kli nga la ban ni serve la ban kli from anyone kan because ladangi report in a hurry kan then you should report stat then it can di kala ban poi chaba ki penting kai ki brio tingi hang ni hapo west castles ngila I lupa ba ki dan bon ba ki brio ki ba artatin men chimini vaccine ki artatin because balai kim pat da Nongthoh ba spang ni vaccine ma ki dang perkhat ba and sakaweru lading ipe ha kamtam ha ki Facebook WhatsApp ini kita dan gitu ki bomi ma uni di to Injek musnaru Bill Gates banlek ke ne banlek ke tai kini kim dan nongrem gini because at the end of the day ni la people khat ki bri ki pashim nongkong uni vaccine ni ki day mostly all government servants all healthcare workers all frontline workers borok ki government servants ngatrai jong ka west castles ki la dei hi frontline workers ngam thrai kan don godu sarkar ka bakwa ban cripple ya kar un ya kar un system so banong ba kadon AA hadin jong ni ka vaccination te kam dei ka ba shisha ni ma te ko bokong santam bentar ni la sedang saya kani ka vaccination ya kini ki temen ki ba palat repos nam badi gini ki beri ki ba sapusan ado kendai pusan senam ki beran ki comorbidity and nabaro ki ba yo ni ka vaccine am
kini ar kategori di bodon kam ha ban yo ni vaksin balai ba kat kum kat data bangilai support napo Italy le ngilai napo Italy napo USA even napo India jungi ngilap ba let's say bon ki breu ki bayo ngani ke jingpang ma and then ki kwat no hendrai gitu ki baklat ni jingpang em day ba ki breu ki bakham teman but ki breu ki bodon gini ki comorbidities te mentang ngila sedang ban ai injection ni kini ki kini ke category of people hendrai ngimpat di yo bon do mentang lada umi strain bertemai nai uning vaksin yadahi ni gini strain sebab bakham teman sago ingin cikili bagi beri kili nai ki kang ba lada ubreu nai ulayo covid ula jam te mentang udon kam mencim ke vaksin pi ha por ba ubreu uyo untuk jingpang covid nai một cái immunity trong u ka bor trong ka met trong u ban le persya itu vaksin virus am kam da flan temut kitu ki antibodies u kim demi bhang namarta ubreu hadin bu upang uyo yang ni pang covid la tapi test kita ki antibody titers ka met trong am kin kham duna ban yu tu uba yo ka vaksin namarta kinu kini beri ki bela hadin ki bela da yo ka jipang mensuar nai lada ki day ban shim ni lada ki ha ki categories ki day ban shim ni vaksin ki day ban shim ni vaksin tadin ba ngilayo vaccination ma okay number 1 paling ni IR dose vaksin lada ni ai tang si dose yang vaksin nai tang Nongthoh ni sis pangut ki ban se develop ki antibodies tapi yo R teli ki vaksin nai một khandai pusan ne khandai pundri mut naka sispa kin develop taki antibodies aswa ngishet agi ni booster na hadin ba pila da yo uni vaksin hadin kumba artu prasi bro kamet jampi kala develop ki antibodies hendrai kadang pongsan ni pi ban pong ki mas ban follow itu ki hand hygiene protocols no kadang pilang dei hi ban le because balai 100% of the population jungi kampat yo uni vaksin kumi hapo west kasil sebentar tang kumba nak lai lak prapo hajar tang kumba arjar aspangut benang yo ini vaksin tinggi dei hi ban pendan kam igi mask hand hygiene ba social distancing wat hadin ni ada yo ini vaksin hadu mentah ki guidelines ke bagi dang yo nampo Ministry of Health and Family Welfare ke dei ba habangi ai vaccination yaki healthcare workers but frontline workers ni la ban ai tang hapo ki district hospital ki CHC but ki PHC menta bingila sedang ya ki kini ki age appropriate but kini ki ba 45 to 59 ki beran comorbidities ni la ban le hadu sub center ban le sesnong hadu menta ka government of India ka paksha insa ki sub center le te hadu menta again government of India kan syak ban ai new vaccine di private hospitals rumah lada ki breu ki wan shim you vaccine ki government hospital PHC CHC sub center kadai free of cost lada ki lek support ki private hospital ki shim haspa sampun ka vaccine dong new vaccine nai pin sa yo wing certificate bopini ba lada yo new vaccine hadin pila yo ni certificate nai most probably hadu mentang sarkar ko parmi most probably hadi pila yo ning certificate nei pila ban le man room dan kam ban le test dan kam ban shong quarantine la ban le kam kan ti ko certificate ni dam kam ha